Phi sah Shillong ne wan mynne shnong? Em, nga sah Shillong. Sngewtynnat to phi wan hangne. Phi sngew kumno phi wan hangne, kane ka dei ka film festival mo? Ka dei kawei kaba khamtam ïa ngi ki artist kan, ngi sngewtynnat ha ba ngin ïoh kane ka lad ba ngin ïakynduh lang ïa baroh khoit, ka dei ka International Meghalaya Film mo, ngi sngewtynnat kan ba don. Te phi la ïakynduh ïano ïano phi wan hangne mynta ne? Dang em, ngi dang shu poi mynta te bad ki ïakynduh. Ka pynwit em tu slap mynne? Hooid, ka pynwit bha kan. Pynwit bha phi mo. Sngewtynnat namar ba phi la wan hangne te ki dang don ki film ki dang jingrwai ei ba phi ak? Hooid, ki project ki dang don ngi. Ki jingrwai aïu, ki film aïu ba phi la dep ak ne? Ka 14, nangta ka Erang. And then ki music video ruh ki don. Te mynta dang don ki music video? Dang Ah, ki dang don, hooid. Dang don. Phi sngewtynnat em ne kam ak film? Nga sngewtynnat, tang dei ba nga sngewtynnat te ngam poi kane. Sngewtynnat to. Te khublei shibun, Kong Larry. Khublei phi ruh.